Syam lala aban labdin shu ya wei usam larang ba oban agsenong sam lem riboy district nandu hnen ga step ba umi na yeng uni usam la opalaja naliyeng ude bala ithu kerteng kum uba Taiwan bok lengdo bala lai post nem kerta ubade khun jang kong Norris lengdo ha jing pha jing pentip ba na kabanta gi jing erap nagaliang jong orang ba shnong ula shimeng ne galat ban pan jing erap lem na ki ba lese ki bala ban yo i yo ne usam larang ba na ga shnong jong ki uba Taiwan bok lengdo ude bana ga shnong sam lem baru ude wotre ha ga shnong khandai mer bari dua kabade ga shnong kaput mar ga jela asam ulami na yeng hnin gasngi kata ha ka lai terik urisau arjar arpsan ha ka por man step bat Syam layo jing tip shu shapang jong o wat lagi bah yeng hasem bat ki bru shnong kila persang ban wat jing tip bat wat io shedu ketika shnong ka baulik bela kata ha ka shnong khandai mer bari dua ki bah yeng hasem rengkat ki bor shnong kila bu da jing kentu ye ki pai ba lada kila ban yu i ne lap ye u sung bah ban phone ha ki ne ki number jang ki bah yeng nyo na not san ar nyo san sau hnreu iwei bat nyo hnreu lai not prasan nyo khandai iwei